Saat ngutpat ki kertong MDC na mau cenderut konsuensi mendagesngi gelalai bantap kerteng jaladi hakmat uba CP maukon ubade returning officer jangka art khandai mau cenderut konsuensi district council DC office Nongston. Kini ki arngot ki belalai bantap kerteng ni file nomination ki kentup uba Seranli Rongrin na kaseng United Democratic Party uba nyakun kum kertong MDC na ka art khandai mau cenderut konsuensi uba Kodang Rashir kertong MDC na kaseng Indian National Congress. Ya kita baru angut ki kertong la senan lang de ki kurim jengki ringkat ki khon kinong trei jengki parti kentup ru ki samla ba kinong kersan uba Seranli Rongrin ha kejingakran bagi lap tai kubor ulong ba umi madan banyakun ya kini election MDC da kathong ban syakri ya ki pajba khamtam banwanra ya karoi kapar kadba uba Kodang Rashir kertong ka kongres ulong baditang kaseng kongres kabala ban pene pensa ya kiriti kudustur khasi bat kaba ai light luoj ban syakri blai badai na kata daw bun saya kun na kaseng kongres balada ujob unyale ban pene pensa ban penskem shushu ya ka council namar UUE baladan ki ba persang ban penkela khongpong ya kiriti dustur jangka jai benriu ka lempung gele na mata ka election MDC halor kajing UI ya kajing jong kipai ba nong song snong tam ki thainong kanong jongi hakaba ki bun kajing yesiam kajing duk kajing keduk ka yai ban na kapor sekapor bat kajing habre bat ki no rap kabang yesiam kenduk ha ki snong ki thau jongi bat kajing duna ki nong trei ki ba penbit penbiang ban lam nanti ya kini ki jinge jongi ha ki thainong kandong bat kam tam ha kabdei bat ki kam ki ba yadei bat kalap penroi ha ki jaka jongi kalong ka beduna sepa pelat bat ngai ba kane kadei kajing duna pelat kinong yalam haban yalam ki snong ki thau ki jongi bat kajing khia ki jongi kanang ban ka por se ka por koi kumuno yale hi ba ngadon kata ka jingkarman ka baskem bangan poi se ka thong namar ba ngadon kata ka jingik na ki pajba bat khamtam ka jingik na ya kasang UDP ro kumju bat kadon hi kita ki briu ki badon kata ka jing ai ka jing shane ka baskem ha ka kenti kamat ka banong kong ban yakun ban ai ka jing sakri ka ba khamba ya ki nongrep bat ya ki ba kan ban rod kong ya kata ka jing duk ka jing duk ha ki chaka ki jongi bat ngani alam ya ka kam ka ba kan kentiu ya ka dong ka thang ka jongi long yang ban ni madan kalong bangan yo ban sekri ki kam pajba kathong bangan ne kareti ka dustur jo khasi khara kaseng kongres ka tlatbor menchwa noi menta ki baro ki parti ki pech ke parti kongres nama ka parti kongres kalong ka kham kalong ka parti nasional kabala ya kaban sekri khambha ki pajba ngamut ban ong ba dei kane ka parti kongres kabala ban yada ka hok jong ki pajba khamtam aga syakri ya ka kamblai ya kinem yo I ba ki kiwe ka ki parti khamtam ki BJP ki lebing ya kinem khamtam ka jing syakri blai ndai tang ka parti kongres kabala ban penlai lo kabala ban syakri ban penlai lu nak benta ka sekri kam ublai hakabam kadi bangan sekri na ngapoi sekathong ban job de halor kene ka nongrim lada ngapoi sekathong wa ban haka district council kalong ban penskam ya kariti ka dustur khamtam haka khendo ka siam bat ka sincar kadar namar ngayu I ba kiwei kiwan ya ka ban yuroj bat pendu ya ki sincar kadar akabaya day ba ka district council namar bun kiwei pat ki parti ki wanra nakabenta ban penduk pendam ki riti ke dustur bijung